Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Environment Coordination Committee kabalong ka kinhon jong ki dorbar snong ki badan hapa upod usam jong ki Elaka Sutnga haga arpu sautri ko puna jelleu arajar arpu way kala IT de jingtho ha u additional deputy commissioner jong ki East Gentia Hills District uba SS Imle ban Dawa badai ban Khang Tala no ya ki coke factory ki balami kum kitit hapa kani ke Elaka Haka jingya keren bat ka Batesi TV u convener jong ka Environment Coordination Committee uba reu kupar Sutnga ulaong baka jingmi kenrei jong ki coke factory hapo ke Elaka kalabo jingma ya ka kot ka khia jong ki nong song snong namar ba ki penmi ya ka tedam ka bajabo Ngala bakam don kuno acceptance keba laai daga state environment impact assessment authority panpa shaga state expert appraisal committee hendring kindit kinsan ha jingker ke ha peding jong ke jing lockdown ha peding jong ke jing khang ye ki office ngilapa ha ka phatri ter hado apuwe dari ba kini ka state environment in impact assessment authority ki lapha ya kini ki court ban accept ban lapha rusha ka ni ga state expert appraisal committee hendrai ni suthu ba kini ke don ek bashalandet ya kini ki traku ki bale lani ki ba menteri ya kini ki ku long behind na ka kadaw ke patru ya nadu chief minister but ya kinu ki committee ki bade ban pe ya kum kini ye ki clearance certificate ki de ban snu bha ban ye pe bha but choban ai de ban donya ki inspection ane ki assessment but ya ki survey ha choban ai ya ki korkisla ki bade ban ai kabalai ban kren makapat yu kan ya ka MSPCB la pasang ban file ya ki RTI ha ka bade ba ki information bade ba ki ni ko ha ko MSP milap ka MSPCB ba ki dang don shibu ki dang khang ya ki office na ta ka daw ngim la ban file na ni ban yo ya ki report ki babiang ha bade ba ki MSPCB and they hadu mentai hadu nai match kat new turik arajar boy lap ba ki don tang kumbasan deli di coke factory bedon ya ki CDO dan kata daw ngkerpar ya MSPCB hashwaban ai dan ni hashwaban issue ya ki CDO dan ni CDE ki di ban one ban inspect ban boot ru ya ki rule ki ain ka kum ka notification berkila penni ana apply dari December ajar apel ban boot di galan ndeng im don kanu ke jing persak wi ong la ki boot di galan ndeng ke jing persak long ki bun haba kumba khandai persen ki de ki balong illegal bat kaba kene ke jing penmi jong ki ya ki tedem kata ya ki nong song snong jong Elaka bat ya ka lewe ki jong ni berapa we ka jumstat jok de por mi iba kene ki ku factory ta kila jele har de jiri ta nga kene por ku mura ba snong na we ka snong jong Elaka habang i kene i kalong kanno ba isang shot ya kalawe jong ikun pikti jong ni ka por ba shkmat te ngawan ban ya don talang ha ka por da ka we ka jimut nasngaw kiai kane ban yeng persak ngawan ban yeng ne ban ai jingsan lang ha ka coordination committee da ka we ka jimut namar ngiyo iba lada kumne kadi ka thain jeng isani stakan no kani ka mariang jeng kan long ka ba ceklia Dekat siapa hidup penban yang molong naik. Oh, khatam lagi, hai segi company seni segi lagi, khatam lagi segi keko. Kau ini keko kamno ke sustainable development, ini ke holistic. Kali khatam ke one sided. Kapal uspa tangi kita ke industrialist. Andrei ya bebon malam ini. Kadang kecing sakta. Hoi, tambah jog ini benar-benar ada kali ketua kubur kami. Hagawe na kecing kebenaran pakai lekar jog ni angti hanong mills. Kecing yam tadi kecing solusi jog teh ki promosin kebekodor kejong ini. Kau dalam pram dawe dong kecing. Hoi, kecing mut kejong ini ban percaya kata-kata dan ki follow di guidelines kat kum jog kami kalian state pollution control board. Andrei manta kicui thang patat. Saya ikan dawe kejong ini kumne. Oi, kamtam cakap tang is jangkia hibroh oi. Niau i, yaki niau i yaki bagi tot. Tang bendi ki niau. Let's say nada ngimte lakam.
Ane ke sarkar kam tiak akam. Kemudian nada kini ki try kok kim follow ki guidelines. Let's say ngimyo snyo ke air. Andre bendik pat, benring pat ngimyo. Marta ngakarpat jadi khun jong ke Elaka Sutnga. Ngakarpat yaki nong chong chong kapok ki Eastern District Rockaway. Coba isok tilang pati. Wan perkhat naman ta kamanta bat kalaway ke jong ila chala isni. Yo makani kathan ke jong ke longpung kitu ki coastal. Dani kita kijaka ke long chu chong briu. Maka kata ngakarpat read happy ki pai ba. Subhan bichar ba. Yo lap der ke poringi. Yo lap ke jing masaw ini hedin habon. Namar hoy kajing sosi ke mi dak ni ko bon ki bapang khatam ki yo ik to ki rhinitis infectious ne kata ka tang badring sen ru ki don ki bachtom don ki ba la sap undang khatam eh ke juk jong ni covid khat khandai menta nim tip chu hatu kane ka ba ngiyo mata ka dei ka jing utung da ka ko factories ne ka dei ka ba ngiyo yo ni covid khat khandai nim tip chu hare ki pat ngapa ban ong lang chapi ki pai ba yo I lamba jong ni ka video la ne jong ni ke YouTube karpat pi ben subha man kar chang lang ban ni nang ba ngila even belong sustainable la ne belong pan bahaya kemariang ka ba ublei ula ai anga happy nama punta nan ong la tin long way what's your way if you want to cultivate peace protect the creation of God nada pi kwa ban bet la ne ban te yak ta jing sup subha sumar yak jing thau yak jing pelong ka jong ublei don kat nang bat ki borok ki nong chong chong hapo ki sentia ki nong chong chong hapo ka jalla ka bit ka ba thon ka jonga ka chong ki Kacing tu hi kacang ni kum ki kon cang Elaka. Adel ba ngeliak sengau ya kacing ot jingnam. Cang ki babon ki kon cang Elaka Sutnga kacang ni baro. Pada kali kacing ot jingnam kacang ki kapelong ini kum ki kon cang Elaka. Pat pelong de kawe de committee ke pengiang ke environment coordination committee cang Elaka kacang ni. Pada berkat haga jinga de ki jing sniu cang Mariam. Kapelong ini pun ke komiti ba ngimbi syakmat nak benta bersyak yang ini ikut factory badal ko jong ke Elaka ke jongi kewen ke daw ke konsal ke ba ngimbi syakmat kum ke komiti hi hadir pengilih syong tak tu ane kirangba ibeli dan benta ba hi hakane ke komiti dadu ki nongyalam balang hadu ki wahat chinong hadu ki doktor ki lawyer ki biya don batni bat ki kun samla badal lapo cha Elaka pada kabai ki jingtu ke jongi ki bangi mi syakmat ba ngi persya hadu jingde bakine ki ku factory ba lami jendai hapo cha Elaka ke jongi nagal yang jongi kum ke komiti hi ka dan mensin ke besio pia ya ke jingyam jingho chong babun bala ngimi syakmat ban persya nag benta jong ine ke jing sniu ki baap ya ke lawe jong ki kun ki jong Elaka ke jong hi barak kowe ni kum ki kun jong ka Elaka ong hapan se ban min o syakmat namari yo iba jing kta jong ki ku ha ka koi kia ha ka mai keji parka ing dosa jong ni long kidang snatan katu ni teli snem pada la mantala operate kumba arpo teli pat ke ke bangi kendit kalong ba kejing kta kala kiu ya kejing pang dong breu kala sitom bat lamat ya gini baro pat ke bangi lap tang sudah kendai beji menme ne habi beji lap in smart itu bangi mla suban ring sem long kini kelong bama ngitip baya carbon monoxide kelong bama baya kejing imjongi but ke bengi lapun talada kitrikam kini go baro kumba kilayo ya ki certificate ne ya ki clean certificate na ka single window agency ke bamut ngila im kum hapo kitu ki concentration kam kejing im kejongi kam don la weshu but ke bengi lapa ki kini ki ko ki peni be ki dem da filter na neklem da pengkhoi mana neklem da le eginu treatment but e bingi la baru kakum ki notification but ki guidelines ki ba ai na ka Meghalaya state
Pollution Control Board ngilap ba ki dia ban bu ya ki distance happening ke jingjenga yang ki ngilap ba ki don ru ki ku ki baburi bran box no ngitu kum kishon la ta ke la yo umbalat li ki our cleanest village hapo is in Hill district kum ju ke molang maliang kala yo cleanest village but nanti ba cibun ki awat ba kalalong ru ke we ka chnong la ponam ha ba kiu ya ka mariang ke jingbha jong ka mariang ba ki ding kisai ba ki lum kiwa ba la tip ba cibun ke pertheu ka tip ya ka chnong maliang henry kini ki ku kala snam ta hak mat jong kini kisnong kamu kita kajing kemigenti jong ki khun ki ti jongi ya kalawe kajing ba kalmun kaladon iladu ya kajing kermen sehingga kata kadau lengba kini yo iba ngi la khim step yo iba ki tin ying lap ba ki sok da ki ta ki pum ki beyong but ondala wan slap yo slap beyong no kata kajing kedit ke basakhe hendai kum ka statistik bangila yo ban le survey namangi ke komiti ngila tangga kumba kasan teli bala tre iman ada kini ki tre hadu kumba ila iyo i haki kubor ba pero da ki sapo sanko teli ki umut kini kumut ke jing im jongi habo jong ke Elaka particular ni habo Elaka stomahi kumut kamdon ju ina ta kadau ngi pat ru ya ki badon ya ki bor sing ba ban pit lani ban siolem lani ban sio ngiru kini ki jing pat jongi ya chief minister khamtam ban le ya ban kam habede ba kini ki illegal coke mining aki illegal coke factories ani ya kini ki belong bi aing ban pat yo ya ki court islam